ke kitab Proverb ke keren syai kong balada pentut ke jingkermen bagata ka bangi angnot no play ye ka baula kular ban ai hangi hemrai udang pentut ke dei shisha bagapang gedonot kibalaya hagi jingi kendo kiba bat pila dawat shisha yo play hadin ba pila shem yo try jisu tama pi pet ke igong baganang kelumar arsya ke shisha ke pang gedonot ke kitab Proverb ka khlam bakla ka khlam ong balada ke jingkermen ka tut mlei ka khlam ong gumta ai ngoyo play baga ktino play ka keren bay komadai man lo pila up kermen u try pila tip ye kata ka bau play ula kular tabakat benang syekri play igong bau dang pentut bat u krem juba bat teng ka syaiwan ka jing arta tien dan play jongfi kiba arta tien bau play pen slam ban juba nganget kenal ka jing pen kya bagan jaman sem ka bible pat ka ong hadin jang tu ka lain ka ong henrei lada ka jing kwa ka la boy kata ti ka long komodeng jang ka jingem hallelujah u play un sa pen boy ka jing angdot jang abal jongfi un sa juba tang made ka por jang play